haganegi Eucharist bakuit tongin duwai nagabinda Sumarlin Teres Sopo barake gasngi kaminda gasngi duwai nagabinda gajing jatai pamjugut mensiam jong kindiu shaprang ya piniau duwai rut nagabinda shanting kurba bad pediang hun karkrang bania gajing koi jingkia duwai rut nagabinda gajing ai halur jungu rimon makri duwai nabinda Ailinda Mary Suchiang nabinda gajing jatai bamjugut mensiam jongi Lai spa, lai punda. Balik kaski syawa, iyawan syamikopa, iyawan islang yame, kumpoli ujung kajimba, syaduan jong mekutrai, dajing kemen pada kawai, lajing imiwan aiti, lajing syakri. tongin bu ya gajing dumu jongi baro shimet hau Jesu haganegi Eucharist bakuit nagabinda gajing koi jingkia met bad mensiam nagabinda gajinga halor baro ki badon hapadengi jingale kamdame ki kina badon hapadengi exam ki bapin kre ki exam kumjuru nagabinda ki batiapang ha ki hospital baper ki badon haying ki bakar padi ngi benduwai ngi bandrai ki baro hau Jesu ngi duwai ro nagabinda ki barake sngi ka ngi duwai nabinda baro ki badon hapadeng ki jing sosi bubun chait ai ka bor jong Jesu nam ban hiar halo jong ki baro ha kerteng upa baru kon baru mensim bakuit ka jinga e jong utrai jong yu Jesu Christ bat ka jingir jong umple lem bat ka jinga sulak jong mensim bakuit kindon rengkat bat pi barong tongin sangech por ban kuslai halaga donut kemen siam halor ki pop ki bangilale ban nginang ius ngoru naga jimpule lada ngishania tili telan ya men siam bakuit unyarap yengi ban ratingong ya jing sni baro ba unyarap yengi ban duwai banginang karpadi o Jesu ban yarap yengi haga jing talot ki jongi kramba ngindub im barabor rengkat badu daga balai luit na ki pop baro Jesu be it map yengi isne yengi bangilong kinong pop nga plang how blay baden bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun dagi jim parka dagi tin dagi kam dagi jingle klet daga jingle palat jonga daga jingle palat jonga daga jingle palat bakrao jonga nga karpad ye Maria bakuit kabayai sa katay soti ya ki angel bat kiri koi bat ya pi ko himen ko para benduwai nagabinda jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro ni sune yangi badan dala map igi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jekut Amen. Try can drag go ublay isne yangi try can drag go ublay isne yangi Cristo map ko Cristo rap konong penim jangi penim yangi try can drag
to ngenia duai bu ya ke jing to mo jam pi baro how jisu ko blay badan bor baro by im junam to pen roy ya ka jingate ka jing karmen but ka jingit jangi but to pelong yangi ben id ya ka ba me hukum kenamba nginlong ki babit ben yo ya ka ba me kula dau trai jangi Jesus Christ kun jame uba im but sansha renkat bat me ha ka jingalong ka we jung men sim bakoid ublay junom la junom Amen. Kaching pulih nak sithi jong Paulus bakho cegi Kristan harum. Ko para umen sim ukershan lem yangi ha kaching telot jongi. Namar ngim tip kumno banduai kumbangi day hendrai umen sim daladehi ukerpat nak benta jongi. Da kaching angnut kiba don keten ban batai. Bad uta ubayit dia kidonot jong kibriu. Utip ke kaching mut jong umen sim. Namar umen sim ukerpat lem nak benta kiriu khoi. Katkum kamon ublay. Ngite baha ki baro ublay utrai na gumta kaching baha bat kito ki ba I jau kito ken ki ba lakhot katkum kaching thmu jong u namaria kito ki ba ula ithu lupa ulamang lupa ru bakin yasrim dur bat ukhon jong u khanang ba un dublong uprang sngi jong ki para papun badia kito ki ba ulamang lupa ulakhot ru badia kito ki ba ulakhot ulapan manhok ru badia kito kiba upan manhok ulapan don burom ru kaktien chong utrai Yesungo yaule. Sam khat lai nambar Ruspa Trapusan. Ruspa Trapusan. Ngan men badan syad men utrai utrai ublay jongau baula pen kunyanga bajan jingim atrai men glad yang ajulang
cái chính em mong trai om đơn quan quay chốc pa lại chẳng đa ngà Alleluia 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 Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpulin aka gospel bakuit kat kum ulukas. Jesu lelait lemba kinomba bat kinongrit udah hikai kat ba udang leit sha Jerusalem. Teladon ubakli ya u kotrai hato kitu kiban lait im kinlong tang kindiat. Teula ong hak yaki leshitom bandrung naga kerdob bakim. Namarbun gibriyu nga ong hapi. Kin ia persang bandrung Henry kinomla. Wei ba utraying ulayang badulakang iaga jingkang pensustang banyang shabar badbantid iaga jingkang dakaba ong kotray please iangi. Unjubab yapi ngam itu yapi. Pi wan na nang da hangda pinpai katin ngilaya bam yadi batpi bad pilahi kai hakilindi ba jongi. Henry un ong nga ong hapi ngam itu yapi pi wana kino na nga mapi baro kinongle kamsniu hangda pinsayam bad kriyat biniat enda pipo yo ya Abraham u Isaac badu Jacob badi kinongya tulepa baro hakahima uble bad pi pat pishat be shabar ki pait benriu kinwan namingi bad sapngi nashati Batkin ia syong bam hakahima ublay. Bat hakemi kindon kibakaddo kibanlong kibaningkong bat kidon kibaningkong kibanlong kibakaddo. Ka gospel jong utray. Kajingara yameko Chris. Ko himen ko para bayit hautray Jesus Christ ka jingkerli kaba u Jesus ubu hakam madjongi vei paive lempa kini ki jingkerli ngi usngo kalong hato ngi baro ngin light im kane kalong ngi jingkerli kato kadnang wat kila kerli ya Jesus hato baro kin light im ne kindiat ngot Ujesu shimila jubab bait habaki bru ki kirliya kanega jinkerli. Ujesu ong em barokin nam laitim. Ne ujesu shimila ong hoid barokin laitim. Henry ujesu ong persyam bandrung lemba ka kerdop bakim. Mud haba ujesu ong baroki bru kimju persyam bandrung lemba ka kerdop bakim. Padu ujesu ong kaju ka por ya ka jubab ya ka jinkerli. Baro kinam laitim. Persyamban rong lembah ke kerdop bakim. Ngi baro ngitip. Ladad ngi haban rong lembah ke kerdop bakim. Ngi haban pan persyamban pendrit ya ladai. Ladang ngi don ki jingkit bakia. Ngi haban ino ya ke jingkit bakia. Ladang ngi ra ya ki plabahe. Ladang ngi persyamban rong lembah ke kerdop bakim. Lese ngimban seben ino sisundon ya ka pla ki bahe. Nama rengkat bat ka pla bahe. Lese ngimla ban rung lemba ka kerdop bakim. Ladang ilong ki bas ngai. Ngide ben traishutam balong ki bas kabaraiko. Namar ka kerdop kanumla balong kabapinhene pinri. Namar ka kerdob bakim kadon tang sisais. But ngideben persyang ban pinbiang ialade kenamba ka kerdob bakim kanai ladi ang ibandrong. Bunsin ngi perkat ka kerdob kan kalaban long flexible ngi persyang banong ka kerdob flexible kabamol kat kum ga jingkwa jongi ka kerdop kan hene kan rit. Henry uji suwang ka kerdop
kamla ban penhe ne barit kaju ka size kane kalong ka kerdop ka bauji suang ka jinglong jang ka khima ublai tan kawe ka kerdop kadon kawe ka size bad kata ka jinglong jang ka kerdop ka pidiang tang ki bruyu ba kiba iya ringkat kata ka kerdan jang ka kerdop kitu ki batam kimla rungshu kita ki bahe kimla rungshu tengya ben ino bun ki ke baro tenaga ta dau jisu bu hakama jangi kane ka jubab ka bamut malaki kristan ki namlai tim lada kim yade dur bad kane ka kerdop lada kim penkra yalade ban penrit lada ki sautu nga tang shibun ha ka jingim menta nga karlod bun gi ke baro nangda ngi ong nga kwa ban pendrung ya kine baro rengkat bat nga bad unongap kerdop ong peit kane ka kerdop kalam bakim lada pi mud ban pendrung ya kine ki ke baro pila ban pendrung ya ke baro henre pi ha ban abhabar kane kalongka jubabu jisuang badu jisuang bun ki bru jangan eka parte ki karlut nadong shadong ki im sngau ba da ki ke baro bad ki pinkamen yalade da ki baro minda kila kellalong ki bru bakit eke jingkit ki bakia bad ki persang bandrung lemba kaneka kerdo bakim da ka bakarlut eke jingkit bakia baro bad bahe baro bad kerdop ka ong ngamla pidiang epi namar lasna iyanga ha kane ka dur palat eye ngamla ban pidiang kane kalonga jubab lese ka kerdo bakim kan ai hangi only few will be saved tankin diat ngot kin laitem bon ki kristan ki shai don kane ka jing snow hapo jongi shizin bangile yo baptisma kasuk yangi ban boy shabaneng shizin bangilong de kot jong ka balang ngila rung beit shabaneng shizin bangi don ka dim bana ngin rung beit an rewji suang kine baro kilangi jingyarap yangi ban pensting yalade ka gospel ka yarap yangi ban pensting yalade ka dim bana ka yarap yangi ban pensting yalade ke sacrament ka yarap yangi ban pensting yaga jingim jongi but ke jing duwai bahara ka yarap yangi ban pensting yaga jingim jongi lada ngim tre ban kongu yaga ta ka rukam uble upinstang yangi ne pensting yangi ne pinraiko yangi da ka ba ino yakita ki ke baro ba pensngait yangi nginum don lat shubenro jisu kran puk yam baro kinum rom kade ka jingle le jambi kala biang ya ka jingle le jambi tangkin diat ngot kin laitem tangkin diat ngot kin laitem lese na padang jongi baharo ki bas ngap minta kane ka jingit to kana kindiat ngot kin laitem lese na nangi baharo mangi nginum laitem namar ke dukam em jongi kam ya de dur bat kane ka kardau ka rukam le jongi kam ya de dur bat kane ka kardau ka kerdop ka kloe ben pidiang ya baro henreng ya ben bud ya ka kindon kala buda kane ka kerdop ha kane ka kerdop bakim kalong ka kerdop jangka beneng kane kalong ka kerdop jangka beneng ha kane ka kerdop jangka ne ka beneng kadon ka ain ka rule ka ba pelong yangi ben ro but kane kalong ka jingdawa jangka beneng hangi iwai pa iwai nega daga daw ka ha ka City jong Paulus bakoisha Rom kala kran shaik ka dar halor kane ngi haban long kiba IT yalade shaka jimpinya jong mensiam bakuit kanambang indupyo ka mensiam ban sautu ka jinglong jong kane ka kerdop ka jinglong jong go beneng bad habang imnang ban duai habang imnang ban penrai ko habang imnang ban pensting habang imnang ban penstang ya ke jingkit ki bakia jongi umen suyam bakodu yarap yangi kat
kum gaji mo jang oble kumba oble ulamang kumba oble ukod kumba oble pinwan dur kumba oble pinwan hok kumba oble pindon burom ngi haban ban mano bahika yangi bade umen siem bakoid oble umang nakabinda jangi baro habaula kod yangi bangide ben yai lembakane kanamba undup laban kendi buram yangi bade umen siem bakut ulang ban yarap yangi ha kaneka proses jangga jimpenim ladangim treban kongu nginsa yang habar kaneka kerdop bakim namarngi ong kibas ngaid kiba tam sneng kiba kit jingkit kiba kia jong kaneka parte ke jing kuslai jong ka parte ya ka jing snobha jong ka parte ka jing komen jong ka parte kia ban habar tat hadu ki khloi ban ino ya ke baro ban pin rai ko ya ka size ban pin bandur ya ka size jongi kat kum kaneka kardop tongin duai ko himmen ko para ha kaneka yukrish bakoi hadu kat no ngi khloi ban pin bandur ya ka jingim jongi kat kum ka jinglong jong ka kerdop bakim lem kom ta jisu ong tangkin diat ngut kin laitem na padeng buon ki kristan tangkin diat ngut kin laitem manga padmapi hato ngingop ha kane ka jinglong ne hato ngidon ha ka jingkot ka babiang jongu jisu banrung lemba kane ka kerdop bakim jisu be it karku kardo yangi bon sin ngilong ki bakia palat bon sin ngilong ki bas ngai palat namar ngim tre ben ino ya ki baro jong kane ka parte bon sin gikit ya ki jingku salai ki bakia hapo jangi bon sin ngi wad ya rompong jang ka parte ka jing snaba jang ka parte bon sin ngikit ya ki jingkit ki bakia jang ka pop ka bakang lad yangi banrung lemba kane ka kerdop bakim yarap yangi jisu bangilong ki bakongu yame ki ba id yame bashash kor yame kanamba ngaru ngalaitim da ka ba pinpiang iya ka kendon ka ba melabu hakamachanga enyaro ya utrai jisu Christ Sunam lai sunam amen. in play ka jinget nganget how play ka bran bor baro unong tao ka baning bar ka kendo bad how Jesus Christ kun marwe jongu utrai jongi yau bala puna men sim bakui yau bala kana ka Maria tesuti bala shale ben po Pontius Pilatus la sanar pana yau ula yap la tep yau ula kiya shaki bayam hagas ngi ka bala ila mi pan ki bayam ula kiu shabene ushong shagamonu play upa baden bor baro nang daw in wan pan ban bishari ki bayim bat bayam ngangi tho men sim bakui haga balang catholic bakui haga jingya sulok ri koi haga jimma igi pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam chikuk amen Lai spa and repusa.
ya duai ko himen ko para ba ka jingkenia janga ba jampi kallang ka ba priang khon hau blai upa ba dan bor ba rom to pai ki kamat jame ngi karpart ko trai sha ki jing terwa bangi vandra ha ka burams em jame ba ya kata ka ba la pendep da ka jing shakri jangi en perlong kam dam e nega benda ka buram jame da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng khat bat phim token to you yala ki donot tongin ya aingu ya utrai ublei jangim da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai ka deiti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa ba koin ko blei badan bor bat bam chikut namar ha ka jingit melatau ya ubendrio bat habala pendram ya u katkum ka hok melasis pa ya u daga jingisne lemba utrai jangi Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aroya ka buram jame ki hima ki demmane bat ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sarapim bala karku ki amane renka da ka jinkamen ngi karpad yame to ai ba ki sur jongi kinya so bat ka jonki kat bangi pen bana da ka jingya ro basnge red para hagane ka por ka bakantang tam tong inang trang na do ka tonut bawan umen suyam bakuit halo jangi pawin ki kayangi kum no ban im hagane ka perte bandup lombala kre ban rung lemba ka kerdob bakim inang karpadi umen suyam bakuit ban pen stadiangi ban sauto ban shempang ya ka jing kardor jang ka jingim kat kum ka jinglong jang ka kerdob bakim Dashisha melongo bakuit kotrai katemei jong ka jinkuit barom Nemar katangi karpadyame to pen kuit pen gantangya kini ki jing tarwajangi da kabapa ya umen siem jame kum gaum jer halo jangi bakin kerlalong yangi kamet bagasnam jangutrai jangi u Jesus Christ Haka por baladino yavu badala ka monts ngobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia ya u badulai halage senran u ong to shim batabam na kane pi barro nemar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga benda jampim Haka ju keru kamendala la yabam ula shimya kakuri badaka baingu biang yame ula yaka halake senran u ong to shimbat dina kane pi barro namar kane kalong kakuri janga snam janga jutam bate mai bad bam chikut yaka ben pen mi naga benda jampi banaga benda ki babon
naga pinda ka jimap yaki pop toleya kane ban kan mau iangam kusnam bakardor jengu Kristo pen kuid yangi pen kuid yak men siam hadim pen kuid pen kuid pen kia yak men siam bad ki bapang ki bashitam barau yada yangi na obamen Kajimaya Jongka Jinge Kajasin bagi banyune uku bagi girakane gaburi gibek naga jingyan jombe kotrai tadadu Namar kata ngi ke bapin menda ya ga jingia bar ga jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upo janga jingim bar ya ka kuri janga jimpenim ngi dai ngwaidem namar mela nyu yangi ki babit banya hakama jamme bar ban shakriya me da ka bas ngi vrit ngi karpad ya me bangi ki be yo binda hakamet bar ga snam ukris ngilong ki bela pinyat le ka we da omen sim bakoid to kan mau ko tra ya ka balang jamme Kabala priyang hasatala ka parte, but the penchana kaha ka jingin, renkat badulia upa baku jangi, uvil bed ubishab jangi, but baro kilingdo, but kirinium. Takan mau lemro yaki himen ki para, shinrank but kinde. Kibela yotia da kabakermen yaga jimmy path, but ya baro kibela kaladno haka jingisne jame, top diang yaki, shaka jing shai kakama jame. To yisne yangi baro ngi karpad yame, Parengkat bat kamari ya te soti bakoi ke keme jango blai. U jasa bakodo kurem janga ki apostol bakoi. U Francis de Sales bakoi bat baru ki rikoid ki pela pensnabaya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ban yo ben talem haga jingim bam jikut bat bangini ro bat pendon buram ya me da u kon jamme u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kanlang hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawai jungamin same bakuin barro ka buram bat ka jingero junam la junam Amen. ko himen ko paratong induwai kumbau Jesu lahi kai yangi bangindup aiti ya bar ka jingang nu jangi bangilong ki kun ke bakloi benyai lemba ka kerdop bakim katkum ka gospel katkum ka jingang nu jungo blai katkum ka jimut jungo Jesu katkum ka mon jungo blai ko pa jangim ba ha bening ka long ka bakui ka kerteng jame kan wan ka hima jame ka long ka mon jame ha kendau kum ba ha bening toying iminda ka jimbam jangi ka bahala kasni padamap lingi ka rengkhang jangi kumbangi rungi map ika beles new yangi padwati alam yangi shaka jimpan shoy and rate up light yangi naga basinium top light yangi ngi karpat ko try naga jing sini barra haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haga sngi jangi knamba daga jing arab ka jing sne jamme ngi light bara bona ka pop bangin yo jing da naga jing jin jar barra kadbangi dangap keme lendi ya ka jing karmen bakui Pat ka jingwan pa jung nong penim jungi o Jesu Christ. Namar ka jungme kalong kaima ka jungme poro don ma junam. Ko try Jesu Christ me yu bala ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jungi Henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jingat le kawai kat kum ka mon jamme Mame uba im pada basensha junom la junom Amen. ka jing sukutrai kandon bara bo rengka bat pim Rengka bati. dap daga jingido Christ tongen yai ngu markelia Kukulang rodu be Bikit kipwa perte Terus kau sene yagi
Hakami ukun lambro jango ble. Hakami bakit naga pop janga partay. So kito ki balakor siya jingka wai jango kun lambrot. Dan kwe siyang kakti.
Ablay ko pa, ablay ko kon, ablay ko men siyem bakuit ni maneyame. Kitrang yame, isnongo yame. Namar melawan hapoga do dur ka men siyem jangi. Lemba kaneka communion bakuit communion men siyem. Karko kardo yangi, pen soto yangi. Hangal lor kaneka jingi kai ka janga beneng. Pangide ben kray alade ben rong lemba ka kardo bakim. Ko jisu beyit. Mela ong hangi. Bar roki brukin light kinam light im. Lada kim tre ben rong lemba ka kardo bakim. Idon bon ke dao jangi kardo bakim. Ki jimpang jing shutam jangi, ki jing jinja jangi, ki jing duk jangi. Ko jisu yarap yangi ban long ki kod. Ki ba pen kray alade, ki ba im naga binda ka kardo bakim. Plai lud yangi ko jisu. Kinde buram yangi ko jisu daga bor jame. Karko kardo ya ke bapang ke bashitam baro. Karko kardo ya ki kon ke barake ka sngi ka mindagas. Karko kardo ya ke batia ha ki hospital. Karko kardo ya ke badon haying. Karko kardo ya ke bala sakama. Jisu baaro ki nang soto ya ke jing kardo jaga jingim ha ka jingim jangi. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, I boring Jesus, I boring Jesus, been slaying Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Giduai ke jing tuai naga binda ke jubilee kadbang idang duai ngidang trang yaka jimpen jampura naga jimpen shitam shipar kopa ubaha bening to ai ba ke jinge ba mela ai khangi au kun jamme Jesus Christ u himen jangi but ke jili ding janga jinge spoon kan klang haki donu jangi tau men sim bakoi kan kersiu biang hangi ya ke jingkarmen bala kerku naga binda ka jingwan janga hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pin kala dur yangi shagi nanglur lingka bamju shangtai ban bet yegi simbai janga gospel to ai ba ki togi simbai kin pin kala dur na shapo ya ka jait ben riu badi ka parthe mariang baro kawai ha ka jingkume lindi batikana ya ka bening batimai bad ka parthe batimai habayenda yegi bor chumukumen lavengno kaburom jame kan ting shine junam tai ba ke jinga e janga jubilee kan kersuyo biang hangi ke pilgrim janga jingarmen yaga jingang nud yagi tia jingan show habani ai ba kata ga juga jinga e kan pen sa priang yaga jingkamen par jingsuk janga nang sius pa jangi setelah ka perte shame ko blay jangi bala kerku junam kalong kaburom pat ke jinga ro junam amen kopa jangim ubaha bening kalong bakui ka kerteng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kandau kumbaha bening toai ngi minda ka jimbam jangi ka bahala gasni padamap ingi krengkhang jangi kumbangi rongi map iga beles ni yangi padwa delam ingi shaga jimban shoy rei tapalait ingi naga basiniu amen kublai komaria kabadap taga chingaye utrai don bet phala kar kuye pana prekente bala kar kuye usopo jompa jisu ko maria bakui kami jong play tuai ne kabinda jongi kinompop minda ba ka porga jingia jongi amen kaburam kaupa bhokun barmen sim bakui kumba kalalang ko mini kong kum juminta para bohojinom la jinom amen to nginia duai तो आई बगे साक्रमेंट जमे को त्राई ngi karpat kin pindap janai hangi ya kat kabadon hapo jongki kanamba ya kiye ki bangi lenium haki dakishin ngin yo ha ka jinglong bashisha jongki dau Chris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim play button por baran kar koyapi uppa badukon badumen sim bakoit amen yalesuk ban panbana ka kubar babha jong utrai daga jingim ka jampim isongo yau arspa nyapua They must move
mình sim một khối lòng và mình con chúng ta và bố chúng ta amen. Anh nhớ rồi trai Jesus Christ. Shalom.